U MLA Barim ubadeiru unong yalam Barim jong kaseng BJP uba Himalaya muktan Shangpliang ula Leit Ïasnoh no bat kaseng National People's Party ha kasengi balang ka khatlai terik unailur ha ka jingyalang ka blalong ka office terekam jong kaseng NPP hala chumia ha kani kanong ba uba Shangpliang ula Ïasnoh kaseng Bharatiya Janata Party ha katayo bladab da ka ba ai daw baki don ki jinge phe jingmut bat bom don ka jinge trelang ha pedeng unong yalam jong kaseng uba Ernest Mauri bat ki khot jong kaseng uba Shangpliang ubala job ya ke election jong usnem arhajar khat pra na kaseng Congress ulakin tiap no sya kaseng Trinamool Congress haringkat bat khat arngut ki wei pat ki MLA jong kaseng Congress ha usnem arhajar arpuwe Haus nem arhajar arpuar haswaban long election ha kani kejela ula Leit Ïasnoh bat kaseng BJP bat ula syak rem no ha ke election jong usnem arhajar arpulai. One of the only political parties that speaks on the issues of the Northeast and the people of the Northeast.